Haka singi ke bawah MLA ke jirang uba esotun ula legban jurep ya barok ki quarantine center. Kibadon haki sinong baper kari bohi sabngi ula phai ke kubor se barok gitu ki samla ki bawan phai ni ki jela baper bagi dai ban buram ni ke jing tha jong sarkar jela. Las ngautu baka nongrem ke bala penlong itu yunong mi kmat ke jirang bun penmi ki te ki kentien. Kadai hadien bolo yu i lingba ki lat pathai kubor. Bagi don dapreng ki samla puli ki bawan nabar ki bala penkhanya ke jing tha ke sarkar. Berkata kalong bagi lami syurum sedang wadah pedang bagi sarkar kalau hukum iki bagi deban pendap ke kuarantin kepala patah ke sarkar. Wamele ke jirang ulai yoru ban le jurep ho kisnong umret warmau sau patar kema jirang lambat ki wede ki jaka. Akaba lingba kata ke jing jurep ulalap bagi dang don shibur ki jing duna. Bat lingba kata ke jing jurep nak liang wamele ke jirang harangkat ke jing trelang ban UMDC. Kila ai ki jing kular bagi dia trelang nak pentah ban penbiang ki jing duna ki bidang don hakite ki kuarantin center. Kum UMLA ngaken tu ya baru ki dol basnong namar gali ba kade ke jing tres tom ke jong kiro ke jing ket khia ke jong kiro ngaken tu ya ki dol basnong baru ba nalor ke pamangi ngibut ya kita ki protokol ki ba fer bangin kentu ya ki pajba lane ya ki bre ki bawan nabar lane yano inoru ya ki protokol ki blabu the health department tingi hab ban kentu ya baru ki pajba ba ka jingle khuj kadai ka badon kamtam ka jingle khuj kadai ka badon kamtam ka ba mangi ngin laj na ki jingpang ki jing stom tengah kapat ya baro ki pajba haka konsensi ka jongi la kalong haka jirang blok la kalong ha umling blok nga kentu ya baro ki pajba jong ka ni ka konsensi ba ki dai ban long ki bela khuj ba ngi dai ban burom iwei ba ngi dai ban buat ki kendon kumbalak tha ka sarkar lada bagi nakilang kisnong kimla ban kimdon iki jaka ki babiang ban bu kita ki brio ki bawan nabar ban quarantine iki ba ki bawan nabar te ki labu upai ki jaka bate nakilang jungi gajing jurep ko jungi ngile iba ki don sibun ki jeng don kam ki ba mengi haban ya penkre nak benda ka ka jingwan jeng ki brio ki bawan nabar te nakilang junga kumu MLA bat MDC ngilaya kular hi mat di video bat kumju mat ki bidan lang baki rang ba jong kene ka than western rivoy ki bahab ha kene ka jirang blok ba nginya don bentalang ban ya no lang ka ti gedang ti kamon ke jengi komno banginya pej lang ki jingdon kam khnang ba kita ki bru ki bon nabar ha baki wan kene ki snong kamot ba ki dei bandon ha ka quarantine center ke jongki khnang ba kanum wara ya ka jingma ki snong ki thau ketika jingtmu kaya halal ke jingwan ke jengi nam taban wan jurep ban pej ikin ki quarantine center jong nga kumunong mikmat tebat kumjuru kum ki nongelam tinga kerpat ya baro ki nongelam hagi dobas nong ki baper ba ngin hab ban peni ban sneng ban kentu ya kitu ki breu ki bawan nabar ba kin hab ban buram ya ki kendon ki balabu da ka sarkar ki haban but kita ki protokol namar ba kani ke jingbu jong sarkar jong ke health department ya ki protokol ki ba fer ba maki ken haban isolate ha bikiwan nabar ba maki ken haban le khuj kadai banyada ya ki bat kumjuru banyada ya ki weiru tena kaliang jong aku mu MLA ha kene por nga kentu ya baro kitu ki bawan nabar jong ke jela ki balasa sabar ha bikiwan sekini gisnong to kin ya buram iwai buram ke kador basnong buram ki komiti ki balabu namar ba kini ki komiti ki de ban page ban kemi ki ban yarap ki ban aibam ki ba maki ki de ban songkhop hagi jaka khnang ba kanum don kano ki jinge namar ba nakaleng ka health department ki labu kata ka time period ka ba khat sausngi ba maki ken ha ban song klam mi kendo eno inoro ba nakaleng ki komiti ki ba fair ki lapan kre lupa ban penbiang ka bam kadi ka kano ki jingdon kam na ka mentajong ki tingi kerpat ikitu ki bawan nabar ba kim dai ban penkhanya kini ki kendon khnang ba kene ka jaka ka jungi ka long ka jaka ka ba light na uni covid khat kendai